Nakajingkran jogi katu kat ningot ki boong bagajing Pynïeng yaki Khyrdop krong khajna haki Surokbah kadai ban Pymih Pisa nakabenta ka Autonomous District Council kala penlong yo ba Jonas TL Lamare ban penpau kajing sokhia halor kani habakran sigilat pathai kubor haka arpusau tarik jemang arja arpusan uba Jonas ulaong bakat kum ka hukum ka bala Pymih da ka Ministry of Road Transport and Highway MORTH kala kedo ba anam sya ban Pynïeng yaki jaga krong khajna haki Surokbah bat kum juru haki surok PWD bat kum ta ka jing ai daw jongki katu ka dingot bakalong kum kalat ban Pymih Pisa ya ka council kalong ka bamla ban Pdiang Nalor kata ula ai ka jing yaro yo DC Kyrwoh district ubala shimkia halor kani bat ban pak khang no mardor yakini ki Khyrdop Kaladon ke digiti ke bakala pak ru shu deputy commissioner jong Kyrwoh district deputy commissioner jong ka East Kazils district bat ru la ai copy ru shu chief secretary jong ka sarkar Meghalaya ha ka ba odai ban pek bha ya ke jing don juga diki check gate bat kini ki toll gate te kumba kalong hung ne kala tho ang ne ba it has been informed that various checkpoints have been installed along the Shillong bypass project highways which has been operated by the police department, Forest and Autonomous District Council without any prior intimation and approval from the National Highway Authority of India. The list of checkpoints are attached on Annexure A and few photographs are attached on Annexure B. Kabumut ba ka ministry kalapha ya kene ka city syakini ki he sarkar jong kejala Meghalaya baki dei ban weng baki dei ban pej baki dei ban weng baka nomdon kanu ke jing krong Pisa haki national highway but haki state roads ke bakun thop yakini ki jaka ki bayat ki kali ki bala shna daka state government hapo ke jing pej ke PWD batru haka national highway ke badai ke jing pej jong ka sarkar India ti kiladon ki jing ong pada jong ki kat to kat ne ki boong ba ka jing krong Pisa haki national highway lene ki state road ka dei ban Pymih Pisa na ka benta ka council na ka benta ka autonomous district council henry ka ne ka dei ka bamla ban Pdiang namar babelai sisen bakalawan ko order na po Delhi na po ka ministry ka mot ba baro kila ki dei ban buat renti ya ka ne ki ain ke ba labatha ti hang ni kalawan ke ni ko order ba ki district administration ki bukan thup ki DC bat ki SP ki dei ban le ko don kam bala don kanu ki jing krong Pisa be ain lani ke jing lum Pisa ke ba claim da yo jing bit na ke ministry kalong be ain bat an le ki kat kum ke kendon ke ba ke ministry kala ai pej bahagi ki sharp ke sharp plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka Pynïeng ka dot pej ya ka sharp plus F haka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya